Tao nga aku boleh pi barok ki ba page ini ke video haga kerteng jung utrai ba nong pani mujung ajung pi just press. Nga sngongu yo boleh na mar bangayo ya kan galant ka kabuk share. Ban one shapi leng ba kan ko bor ga jungu ya ka ba ulabu ka download ga jonga. Nangit scam ka long ga jingger khu na mata jung pi way to way. Kidon southly gi jingkular ga jong boleh nak mata jonga ba jong pi. But teng teng ngi kilet yani ga jingkular ga jong boleh kamtam ha bangi don plan ga jing shifting jong ga jing ngidon apa dengan jing do jikermen jong jing im ngidon apa dengan kata jing kulat jong jing im teng teng ikilet ya gani south li jing kular gi jong ublay hereng adon hang ne ban pen kan mau ya phi ya kini gi south li jing kular gi jong ublay nakabata jong a jong phi ki nong bot ki jong len di tagi khon gi jong haba ngidon apa dengan jing pang gi jing stom haba ngidon apa dengan jing e gi jing le jong jing im bun sin ngi kilet ya gi south li jing kular gi jong ublay henry hang ne ngadon ban pen kan mau ya phi lani ban keren ini kubur ke jong blai syafi kan longkum ke jing aiman sim ke jing penslur yapi haga ba pinla banya syaprang wat apeng ki ba pimat ha ke ne ke jim ke jong pi ke khtin ke jong blai isial nong ba sapwe ke khot ke ba shpho ke khtin jong blai kong kum ni da sngap ha tu wat shifting me namar ngalong rengkat bat me wat ngoma namar ngalong ublai jong me ngan pensat bor yami ho ngan yarap yami ho ngan kersyan yami daga kti kamon ko hok changa niyo i hang ni don southly gi jingkular gi jongblay nam tagi khun Israel bat gini gi jingkular nam tagi khun Israel kalung gi jingkular nam ta jonga jongphi ki khun gi jongblay ki ba haga bakan jamat se mila balong kita gi Israel ya ka bangyo i na ga khtin gi jongblay ba kam dai yang ai pi bingin shifting hari kedai ngai pi bikin shenya hagi ni ki southly ki jingkular ki jongble kaban kong ki jingkular ki jongble kalong ba mau u undon rekat bat nga piang ni ong nga ngalong rekat bat mi what shifting ngalong rekat bat mi nga kwa padong pi what shifting what apden ke ba piai len ti menta what apden ke jingkulmar jong jingim what apden ke jingkerdu jong jingim what apden ke jingpang jong jingim what shifting kaban kong kalong namar ba ublei ulong rekat bat ke ni ke jim ke jongpi ublay ulor kat bat pi compare pila banong ba o ublay umdon shu ban nga mo kata ga jing sngau jo pi kum gibiru let's say pi ong ba ublay umdon shu ban nga renga kwa banong pi baga jing don kat ga jongblay hi ka don bej bat pi compare da pi nget ne pi nget rega jing kular ga jongblay ka ban don kat bat pi ka long shagi bom chukut nga kwa banong pi na kata ga daw kan mau yigani ga way ya ka banong kong ka jing kular ga jongblay na ka banta jonga jong pi ki nong bot ga jong ya ka bang kam de yang ai pi bingin kelet ya kaba ublay ulong rakat bat ganda gaji im jangan spi compare haganu gajka ka bangidon nakanu ko yang sem ka bangidon hapadang gajing shifting ka bakumno gingidon hapadang gajing gajing le ka bakumno ngima na gaji im jingi ublay ti ulong rakat bat ganda gaji im janga jong pi ublay ti udon be asenda jong gaji im janga pi kumba ublay ukolario Joshua wong nga ngalor rakat bat mi kat sheba milik ngalor rakat bat mi bat ublay ukolaro ya Moses wong bag khmat janga kan yai rengkat rekat bat mi bat kata ga de jungkular ga jonglei ka banengkong ka bangidan kam begin ken mau ba kam dai ngai pi begin shifting what update ke ga bangi mat ga jim hari ka dai ngai pi begin shenia haga kular ga jonglei kam dai yangi bangin shenia aga jumut jingi teng teng ga jumut ko ong ba ublei don shu teng teng ki bru ki ong ba ublei don shu mo uklem don kat shu kamtam ha bangi myo juba ga jim ha bangi don ha ga jing shifting jong ga jim hari nga kwa banoi pi ngai haga kular ga jonglei ya ka ba Ukraine na ktin chu ya ka ba ma u ulor kat pan ga GM ga jong phi compare haga ji ka ba kumno ka ba pidon haga ji alti ka ba kumno ka ba pidon utrai ulor kat be bat ke ga GM ka jungap ga jong phi kata ga de ban kong ka ba ar hang ni i kolong ba utrai un pen sat bor yang ai phi kan ngun na pedang chu phi pidon na pedang ga jing trot bor phi ong ba o ngalong kristano betulot ngalong ta khun jong ble betulot ngadon na pedang ga jing trot ngakwa padong pi ga jingkular ga jong ble kolong ba un pen sat bor ga GM jungap jong phi don na pedang chu phi don na pedang ga jing trot jong ga GM don na pedang chu phi don na pedang ga jing trot ban shekri u ble don na pedang ga jing trot jong ga GM ya ka ba phim sngo tha shu don na pedang ga jing trot bor phim la shu ban duai phim la shu ban le phim la shu ban le chi ga jing senglang renga kwa padong pi kini ga de ga jingkular ga jong ble ya ka ba ma u un pen sat bor ya ga GM ga jong phi hapedang ga jing do bor hapedang ga jing trot bor hapedang ga jial ti jupik ba pidon hapedang ga jing trot jong ga jing im pila sngo thai pila sngo luai re tu tip igni ba ga jing kular ga jumle kalong ban pen sat bor
ya kan gaji im gajungap gajung pi senia gajing kular gajung blei ya ka ba mau un pensat bor ngai pi compare gajing tulut ka bakum nungi don compare ka kaduk kandungi tulut ha gajing im ngide ban kan mau be ba ublei hi un pensat bor ngai pi bat ka de ngai pi bingin senia be ha gajing kular gajung blei ya ka ba mau un pensat bor ngai pi ha pedang gajing tulut bor ha pedang gajing tulut jong gaji im gajunga gajung pi ka balai galong bam ublei un yarap ya kan gaji im jungas pi what shifting kayak ba fimat menta kayak ba fiat lenti menta umau siang uba kumno ba pi kendu menta kejing ga ba kumno ba pi kendu menta kejing pang ga ba kumno ba pidon menta let si pidon pedang kejing kedu jong kejing im renga kwa ba pi ba utrai un yarap ya kejing im jungas pi bat kini ga kejing kular ya ga ba ublei kular nak menta junga jong pi ya ga ba un yarap ya ngai pi hapdang ga bangidon ublei un yarap ya ngai pi mau ka tien jumle ko ong ba syukri jumle ong ba nan kmit sikilum nang no gajirap junga kanwan gajirap junga kanwan na utrai ba thaw ka beneng ba ka khandeu ke jingkular ga jongle kalong ba mo un yarap ya phi hapdeng ke ga ba fidon kam ga jim ublehi un yarap ya phi phai shuble namar tang mo u bala ban yarap ya ga jim ga jingap ga phi bat ga jingkular ka ba khadu ka ba saw kat kum na ga benta ya ga bangakwa ban warra ga por kalong ba ublei un karshan bor ya ga jim junga jong phi kata ga jingkular ga basaw ublei un kersyan bor ga jim jungas pi un kersyan be ga jim jungas pi kadon ka por ni hap ni or ga jentut kadon ka por ni mut ban hap ni ban or ga jim kadon ka por ba ga jial ti jungas pi ngi snow bangi la kulat ga jim rai tu tip ga ni ba ublei un kersyan ga jim jungas pi ublei un kersyan bi ga jim jungas pi ya ga jinglong mat sim jungas pi ya ga jial ti jungas pi ublei un kersyan ba ga ni ga jingkular le si ga don ka por pimut ban hap hagani ga perthei pimut ban ho ban or hagani ga perthei hagi pop jeng ga perthei to tip gane ba ga jingkular ga jumble kalong ba ma u un kersyan ya ga jim jeng speed daga kti ka mon chu u wapsol pol ong ngala bele ke ga baro daw taw ba panchat bor yanga wapsol pol usngu thu ba mo dai ujiskus ba panchat bor yu dai ujiskus ba kersyan bor yu haga ba ula ban ya shikmat haga ba ula ban pendet ga jing thmu ga jumble dala de nginam la ngidon kam ye mo yo ublei balong utaw nong kersyan ya ga jim junga bat jongpi la ga dei ga jinglong do ne la ga dei ga jim ga bakan jamat sim ga jing skri ublei ngidon kambe yo ublei bat kini ga jingkular ga jonglei ya ga ba u un kersyan ya nga ya phi compare ga nu ga benta ka ba ngai ngidon compare ka ga bangi mat ga jim ga tien jumle ka ong what shifting ublei un kersyan bor ya ga jim ga jingap ga jongpi na ka ta ga daw ngakwa ba no phi what shifting lemni what ngoma na ba ublei udon ya gani south li jikular kaban kong kolong don dekat baik bar gajim jengas pi kaba ar kolong pensat boring ai pi kaba lai kolong yarap yang ai pi kaba saw kolong kersyan ya gani gajim gajinga gajupi kan mau baik bar bor ya gani south li jikular gajuble kat sebab piyang hapdeng ke ba piyai lenti kan mau baik ya gani south li jikular gajuble nama la kan mau ni south li jikular gajuble ngin la ro ban ya chaprang ban pendep ga jing tmu ga jongbleng ublen kurhu